Manta kasingi kinyo terig na itung, kinong rep jor bajuwan di jor ayo, lambat kinong ilam ka Hills Farmer Union, kilawani kendo yu CEM ka HDC, upatin world kar, bandawa ban tuklar ban penduk no ikajing od kilo iki marep hayo do. Haden belaya tirba, UEM bapet ya kayo uba jambor war, lapan benaya karai jong kajing yalang haplau ka HDC, bala abon bahai kinong rep jor. Nakaliang uba jambor loong bakani kajing basya od kilo kinong rep, kamdai ka badang thamai bat menta ka council ngau khyai kani. Long bahadin belai tirba la thung ye ko committee bakarpang ban pe ikane ke jing bat ka council kan sashim khia ikane ban khot byang ye ko committee ye us bat ki menteri ke himam lem nalor ki nongit kam ka HFU ban pentre kam baka jing sha od kilo kanam jia sho ulong baka council ka shem ye ke jingit kli namar bai ki rai kladan bat ka basa stang ban pentre kam ha ju ko por UCM uba tin world khar long baladap ya rai haka council bala kumno dai ban penduk pendam no ekane ke jingsha ot kilo bat halor kanila thau daga committee lo yetu bos mat ki himam lem kilo kular scam bala kumno om dai ban jasho ke jing ot kilo ki marap bala dadon kum kata ki dai ban pentikna ne ujor cha office ki hima om dai tang menta hendrai nadu kini ki khosnam isnam ki bala lekno bat hadu menta pidang yaimat ye kiju kijing kumba pila jupun snow na kapor sa kapor dang hakini ki benai ki baladap hau benai April na kalyang jong kinong yalam jong pi kilawan ya kaban ya kendu yani hamne council na kabanta ban place biang ban bu biang ye kini kiju kijing kabama pi kinong rap pima kia kendu Dena kalyang jungi ka council ru da ka ba smokia na ka benta ka jing jungpi na marfidei ki parado ki parasnam ki jungi mishim ya ka jingkit kli bat ngila thongru ya ka committee ka ba kerpang ka ba ngilpait ya ka ni ka jing kata ka long hapdeng jongi ka council Haka bala khli ya kane ka committee da deputy CEM jongi ko muchaman iba penyat sings Henry Snowsi ba menta ka singi ba piwan ma pikat ni shimladan dena kalyang jong UCM EM jongi MDC ki jongi baro ke bangidan na kalyang sensar bat kumjuru na kalyang jonga UEM menchat jonga market nga Nila yo ya kaban ya kendu kerpang ya kini kinong yalam di jongki bat ka jingye kran kalawan sya ka jingye snot ho jingwat ba menta mangi ka council ngin sim khia ya kani ngin hap khot byang ya kani ka committee ya usem ki menteri jong ka himamlem bat kumjuru ngila co-op bat ngila kim thop lang ru Yau Presiden bat Secretary Jong Kaseng Hill Farmer Union. Bakin ya dan lang agata ke komiti nang bakin yo ya kaban pensngau. Ya ki babon ki wei pat ki jing akaba mapi ki nongrat pia kendo. De namar kata hakani ke por hatin bengiladat ya kajing ya kendo lang baki yang te ke kamera jong siam te knang ba mapi pensngau hon ba pinjelai pai nang ni. De nakalyang jongi nakalyang jonga kini kapor ngawa nakmat jongpi ban ong ya kini ban nakalyang jongi ngishim ya kini ka ya ka jingkit kli bat ngila ya kren nakabasay hangtay ka kamra jong usiyam badan buram jongi kalong ba ngin shim kloy ya kini kakam namar ba kirai parlo kiladan rei kabasa menta kalong satang ban penrekam niki hangkata ka meeting ka ba ngin salong ngikerman ba ngin la ban shem ye kirai skam ki batikna bat ki ban long ka jing seiso banang ni sakmat ngin numatsu ye ki bakum ki legi ji te kata ka ba ngakwa ban punisngo shepi ki pat ba nong rap bro kum ki parado ki persnam tong ngin ye sha sitom mangiru ngin ye tre sitom na ka benta ki kam rengkat bat kinong yalam ki jongpi pia menjur ye kata Kaju ba yung nalor bangila the nalor bangila awen ng bapun nalor bla the ka kriya kidang kwa ban ot sa 1 kilo 1 kilo saja
tiga problem sementara bukli tinggal aga asuransi ki belakang kono kalian ini sih min khot kalian jongka komiti jongi ini min kan khot ka meeting sesi 4 usi mamalin namar ba kidung signboard ki aslam ha ki batko kan ki bentaru bun mentang la ajak ki mai ki pro kan kan order kan ka order wa min ka meeting